Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam bathamai jong konong po Region Auto Owners and Drivers Association mendagasngi kalakan tho jori uba Marcus Martin ubadangi penthut bat beteng ban kam nong yalam milade wat hadien ba umyo shu ka jinshanya ani ki para nongnya kali kamai auto rickshaw jong ka than nong po kuman chukdo kani ka huri hura hapdeng NRA ODA kalami hadien ba uba Marcus Martin como president chimnala ban penyat yagi kam ki jam jong ka seng daki post nam lenter katkum ke jimbatai jong umuktiar kinong yalam bathamai NRA ODA le thu bakat kum ka RTI balayo na office UDC ribhoi le thu banadu usnam arja khatwe hadu usnam arja arpwe NRA ODA kalayap bat kam shimna dan setia ka jing IT ki kai phatre kam mana usnam ka jing IT ki kai phat jing not jing sap bat jing yo nong hapo ka jing yalam uba Marcus Martin como president ka pen ishai bakam don setia ka jing trekam deha usnam arja arpusau bakinong yalam bathamai NRA ODA kilalit ban pen embyang gi kaseng shak office UDC ribhoi bat yo ru ke jing itho kum kita kinong yalam bapura jong ke NRA ODA ban pet na kamenta ka bahakamiat jong kitrai bat ki paranong nya kali kamai auto rickshaw kite kinong yalam bathamai jong ke NRA ODA kibla yo ru ke jing itho lingbak office jing deputy commissioner ka ribhoi bat dani ki kat kisla ki babyang kila keno banamar ka jing bom yo jing shanya shu na ki paranong nya kali kamai auto rickshaw kathan nong po Utei uba Marcus Martin mentagasngi ula persyang banwan rapat da kinongnya kali kamai ki badai na bernihat bat arphomer ban persya ikinong yalam bathamai ki NRA ODA bat ru ban pen I ba udan ni kejing bon pat halor kani ke benta na kaliang jong kite kinong yalam bathamai ki NRA ODA ki kenturu ikite kinongnya kali kamai jong ka arphomer bat bernihat bagi ban tip shwa ya jing shisha bat kanong rim hashwa bakin mi shakmat ban persya yano bat kenturu bakim dei satya ban wan mushlia ya ki kam ki jam shalongpo hendai bakin pet bha ya laga jong ka yeng kasam khamtam ya ka jing yo lat ki nong nya kali kamai na ka jela asam hakati ka than ka jong ki do burom baro kena ka jing pensai ba na kaliang jing kum kinong ngam ba ngasukwa ban kuntui gitu ki driver auto ki badai na po arhomer bat na borni bagi de mensnguthu so ya kadang nang no akut nang no kumbai sila syakot entah na bana dengan Marcus Martin ikot ikining nong nya auto na teng borni harin bo miok su jing senia ka bapura nang nupo area ka umon sakot ban kersian no da ka banya ka takarali ban kondam yangi hana ba udai mu bobon ni ka majority pi ingi na ka por kanal bunginya atul akat na tiligis na munjulet yo ka ban muslia ya kata ka jingnya auto association di kita borni lan ki arhumer hande ka bangi ilung go menta kumno khot ban kersian yo Marcus Martin da kita ginong ilamnya auto ki ba dai nang te na borni bat na bo arhumer ki lawan nang te da kalany hadin bangi hadu hastan ka blog mah mena tinggi susah aku mdum kum nei gini ki auto kewan ndagi awat dintip oh na ba la khot nang leng jong bo Marcus Martin banyak kirali long ka bomo kata karali long ban yo majority daga ba condemning hendringi na ka por ngilong ba habai de kan ka suan ka hapo kan po angin pen hapo kan po bali bengiwan hadu po kan ka office rekam jong di siro bang ngikwa ya ka jing besar bahap lada dei ba kata ka di siri kapan ba ngi bakla ngimdon ha kanong rem ba kita giwe gidon ha kanong rem kabumur long ngiro nginumi su nang nisman inde bangirung standard bangin nismi media bangin kedokti no bangin kondam no inde regum kata marngi tip tay ko hok pi bar sukdokti krem kanong rem ngaskutu dong kalong kapop hande ngi wan hang nelong bangin yo ka jing besar bahok blengi penbor ilade penbor gi paran ngit kam ngom togi ngin lang bajajai hande ai baga kut kan besar ai baka disi department kan besar nomor bangi ni kut selang sim loyo na ka dorbar snong lane na ka nor ka yung dorbar juno hande ngi yo na ka office rekam yung disi hang ne den mal kata ngiwan ru hang ne ban penjor hato bangin pen disaba kane ka bajing tho bangi ngi yo nang ne hato ka don em ka bor kum kita ngelam inde bangi su ong wanang ne tangda kekti na biang hande ka banga skwa banong ka kubur sekti gidung nya adon borni sungobha ndapi syakot biang nane skmat sapan kam bakla wat nom kersan ni kono ka ba ka bomdei ka ba ngin kersan namar ba kidip kalong kum ne kum ka rukom sai mata balado uwe utu lada ka tu ka ba nong mena ka ba uyo bentuk lada usam lang sapi ndapi ngat na kijing sakam pir ngat lang ke swaba pin jam sakmat ndabagi we gi khot pir ben song tu ya kanong rem hatu ka nongom kita ba pinuan relation opo kadon jingide ayu kadon ka mining ayu kadon ka jemut ayu bangin persai bangin lek persai kinongnya atau hatu ginongnya atau kita lek ban penwit ayu yang ya kita bana arpumer bareng pon ni mah kita ben song tu ya tata hendak melong menta sudah hak dum kembengi kenduk peneng di drabar ke bobon ngi kenduk marga di bagi itu itau hendak ya kenduk king ong hatu piwan nang nong remi ki ong ngimti bire tamala su ong ngi lada pimuan pin cha sospon lada pimuan pin hap umta pin chale umta te haka jing ayu la yawan boro teng beu jingi sai
hang no ya bun la shi nyom lang msko tu re tolong kan nga khubur nga skwa ban ang ngi nong nya auto po borni bat arhumer sko ba be de kan nga nong po ire ha be de kan nga kunrum ngara mangne nai pat muslia pet bhai ka tu ka yeng ba pidon pet bhai ka tu ka asun bi pidon pet bhai ke area ka pi ba pidon kum long menta ki asam ki wan tu i pling ja ki pimla bantik lakam andai menta nang te ba piwan korbar sang ne piwan korsan sine tolong ka ai ka ba pendram Ito nakaliang ka kunhun jungi matakas ka nongpo region atau session matakas ngilayo ban wan ban ya kedu hajik sang ngilakwa ban kedu ya DC dari nama ba Imran ai don meeting ti layo ban kedu i sa Jonathan Islah i bari additional kajingwan jungi matakas kalong ba kadai ka drama kabla yelek kai salenti surok ngidang mut ba kalakut hadin ba nakaliang Kibor district Kibor kaan ilapan kamti hangi lingba kikot Islah kiba biang ngilayo ka approval na DC ngilayo ngiladon ya kajing itu ke bakar pang na po ka Kibor district lan ka bor sarkar hakabidai bat ka accession lan hakabidai bat ka ato accession jongi hang po no po region te hadin kabala pelong hingi bat poi sa kata kabentar kadai he hakabidai bat kajing bumdon EA na do arajar khatway umsam la renew ya ka omsyam la renew ya ka accession nangta omsyam la EA umdan EA na do arajar khatway bat hadu arajar arja upsau bat hadin ba kumbangila jukuran na kapos ki media bat ki perlu jongi ba hadin bangila ai ki jingtho la bunsin laisin la tangam bakla syau ba un pelong ya ka annual meeting lane ka ban airu iki report ke ba barak syata ngim syam la yo taki pausnam khat laisin la tangam bakla te syam la patio syam la sunyo dia ta kadau la pelong ngi hau arajar upsau ai ba ngin khat no daka general meeting bar hak tega siling bagai sakiru ki media hak tega singi layo ban simru ya garai ba ngin ya jet no sundan ya kinokit kam hak tega singi bat ngiklem song thait na do ka tega singi bla jet ya kita kinokit kam ke batmai jangan deka samoi ke baisakmat ba ngim syam song thait ngila lej ru ban ai ki kot kisla ban ya ru kat kum ki prosedur jong ka an hadu ba ngila yo ru ya ka approval te ka ba ngilingo menta kalong ba une uju ubreu ubangila une uju ubreu ubangila penram lane uju ubreu ubangim syam la itu su ubalong kom ubadang kam ya lade presiden jongkan ka auto rickshaw driver association nongpo region te ka ai ka bala pelong ngim sutu su namar kat ka kerdan nongilam letse ngidi bantip yaki angi kanun lane yaki jingdon kam lane ki prosedur ki badon kam andre upendon kam bakla ya kata let's say kadai gajing bam kheng snap ro kajong u let's say wat ki bor district lene wat ki bor pulit boleh adu kan ne bat kabangi sosi ro kalong ba ki babon ki para driver jongi ki ladon ki jikpen sotu bakla dakum le dakum tai kebla sya yalam bakla ko balong matasi kadon karali ka bangim tip ka rali ayo ki pelong matakas ngi hakaba ki babon ki driver ki bamdei na po nokpo na khain nokpo ki babon ngi layo jiktip ki don ki bro jongi kumna arkumer na berdi ki balawan ban yes no pilang hakane ka rally badang kamru ilade bade presiden jokane ka authority driver association te ngi nakaliang jongi ngi kerja basai bangi layak khmat hak bede bagana kam tingi IT ro hakibor jongka an bat kajing bisar bakan le ya badan kam hak bede bat kan ka jingdang peteng ka jong u bangi na kerpat ro ya kini ki para lebar jongi ki badan keleng hapo nongpo aki area nongpo ba to daya sailam namar ba ka kom terkam lane kiriti terkam lane kata kajing terkam kamlong bong ba ginsu ya trem tu krem da don gijing itu thau lane krem gijing sya pen kubor se na kibor joka sokal lane kibor district kembang mene dei ta kata ngi kersai pi bangila biang ya ki kot kisla ngila yo ya ka approval ban ngila dei hok bangi ban habang ngila long bangi kita kinong yalam jong ka to session nongpo region kamut bangin yalam tang ya kita ke bakarsan yangi henry ngi hab ban yalam lang wat ik to ke bakarsan ro yangi namar la itu yangi nadu na ukli nong sensial nadu ukli jong ka district jongka district te ko tang iket ngi nom kren buntin henry kai ka ba ngakwa he banyeban kalong ni IT ya kini ki bara ki kenram ki ba bara skata ngi lapor khat ba kalakut henry pause kimi blik tengi mi don por ban sia perlong kum kini ngi hap ya lek la ka kam ka jam ngi hap ya tre ta pat kum ta ter tengi IT ba ha ka bor juga an ha ka bisar bakan le e don kam ha ka bidai bet ni kenu pram ha ka association jongi. So this Nompu Region Auto Owners and Driver Association, actually I am the legal advisor of this association.
So I would just like to clarify before this media that this Nompo Region Auto Owners and Drivers Association, it was renewed in the year 2011. So after that, since 2011 till 2021, so when the new members, they have filed an RTI before the office of Deputy Commissioner Nompo. So the reply which they got is that a certified copy of annual activity reports from 2011 till 2021, it was nil. So, and the audit report means whatever money they used to collect for the welfare of the auto drivers. So the utilization of the fund, so it was nil. So that means no work was done. So that is why all the members they have appointed, means they have held a meeting, and after organizing a meeting, they have held a new members in this Nompo Region Auto Owners and Driver Association. So on the year 2024, it was renewed and the new members were appointed, which was issued in 4/11/2024. So as per the approval has already been given. The new members, they will be actively working for the Auto Owners and Driver Association for the welfare of the auto drivers. So now whatever activities are going on right now, it is all illegal, because without approval they are trying to use force, so which is not acceptable. And now I request all the members, those who are under this Auto Drivers and Owners and Drivers Association, to be with the members which has been approved by the by the concerned authority, to work for the welfare of Nompo Region Auto Drivers and Auto Owners and Drivers Association.